Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Rapborlang Dohling. Bad nga shong nga sah ha ka shnong Mawrah, kaba hap hapoh ka 12 shnong Laitkroh Block, East Khasi Hills District. Te kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei uba la ai ïa nga kane ka lad ba ngan ïoh ban ïashim bynta ha kane ka rynsan kaban pynpaw ïa la ka jong ka jingsngew halor ka mat kaba i Bah P S Lyngdoh i la buh, bad kata ka mat ka long: Hato lah kaba ai jait sha ka kmie ne lah kaba ai jait sha u kpa? Te na ka liang ka jong nga, nga da sngewdon bok shibun eh ba ngan ïoh ïa kum kane ka lad ban ïashim bynta bad ban pynpaw ïa la ka jong ka jingsngew. Bad nga kwah ban ai ïa kata ka khubor bad ïa kata ka rai ka jong nga bad ïa ka jingsngew ka jong nga ban ong ba lah kaba ai jait sha ka kmie. Namar ym dei tang ka jingkwah bad ka jingsngew, nga sngew ba ka dei ruh kaei kaei kaba don ïa ka tynrai, kaba don ïa ka nongrim. Bad kane ka mat ka long ka mat kaba kongsan tam eh ba ngi kum ki pateng kiba mynta ngin tip ïa ka jingshisha bad ba ngin tip ïa ka tynrai. Ba ym dei ba ngin shu pynbud tyneng ïa ka jingleh ka jong kiwei, hynrei kaba donkam ka long ba ngin tip bad ba ngin leh bad ba ngin bud ruh ïa kata kaei kaei kaba ka jingshisha ka don. Te kumban shu ïa poi sha ka phang, namar ka por ka long kaba lyngkot. Nga sngew ban ong ba ka jingai jait ka jong ngi sha ka kmie ka la long ka iktiar kaba radbah. Haba don kata ka iktiar, ngi don ruh ïa ka bor. Bad haba don ïa ka bor, ngi don ruh ka jingsngewshngaiñ. Bad kata ka jingshngaiñ ka long ka jingshngaiñ na bynta ka lawei jong ki pateng kiban dang wan. Bad nga sngew ban ong ruh ba ka long kaei kaei shisha kaba da khraw eh bad kaba ka burom ka jong ngi kum u Khasi kan sah junom la junom. Namar kumba ngi ïohi hi, kiwei pa kiwei, kiwei pat ki jaitbynriew ki da ïaroh bad kim lah khlem da ai ïa kata ka burom ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Namar ngi don ïa ka jinglong kaba kyrpang ha ka rukom kheiñkur kheiñkha. Bad ngi don ïa kata ka jinglong kaba kyrpang ha kaba ngin kheiñkor ïa ka jinglong jong ki kynthei. Bad ka nang mih kawei ka sngi sha kawei ka sngi, ka jingshah ban bor ïa ki kynthei ka la nang kynrei bha. Bad ngi ju ïohi ba wat ki shynrang Khasi kiba bun ki mih shakhmat ban ïeng ban ïada na ka bynta ka hok jong ki kynthei Khasi, na bynta ka jingshngaiñ jong ki kynthei ki khynnah. Bad kane ka jingïakhun ka jong ki shynrang Khasi na bynta kata ka hok ka jong ki kynthei ka pyni shai ba kata ka jait jong ka pateng kaba mynta, kaba u Men Barim u la seng, ka don la ka nongrim. Bad kane ka jingai jait ka jong ngi sha ka kmie ruh ka pynskhem shuh shuh ïa ka tynrai jong ka longdoh ka longsnam ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei. Namar dei ka kmie kaba pun kaba kha, dei ka kmie ruh kaba kit ïa kata ka lyngkor kaba khia tam, kaba ma ngi kum u shynrang lehse ngim sngewthuh. Hashwa ba ngin wan ban long briew sha kane ka sla jong ka khyndew, 9 bnai pura i mei jong ngi i la kit ïa kata ka lyngkor kaba da khia haduh katta katta kaba nga lah ban ong. Te i don hok keiñ ban ïoh ïa kata ka pateng ka jong ngi, ka pateng jong ka longkur ka longjait, ka pateng jong ka jingshongkha ka shongman ruh, kumba ngi lah ban ong. Namar ka jingkheiñ jait nga sngew ban ong ba ka long kaba kongsan eh na ka bynta ka shongkha ka shongman. Namar ka shongkha ka shongman ka long ka burom jong ka jaitbynriew Khasi. Bad ka shongkha ka shongman ka long ka jingjah burom ïa ka jaitbynriew Khasi. Lada ngi la ïuh noh ïa kata ka burom, ngi la long kumba ngi ïuh noh ïa kata ka sang kaban wanrah keiñ ïa ka jingdkoh, ïa ka kynrum ka kynram ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei. Namar kumba ngi ïohi sha kiwei kiwei ki jaitbynriew, tang na ka jingshongkha ka shongman ba ki ai jait sha u kpa, ka wanrah ïa kaei kaei kaba ngim itynnad ban peit, wat da ngim ïohi da la jong ki khmat. Hynrei ngi ju tip bunsien ïa kata, ki ïoh ki khun kiba khyllah khyllah, kiba ngi ha ka jinglong briew teng teng ngim i lah ban pdiang. Kane kaei kaei baroh ka mih na kaei ka daw, ka daw baroh ka long ba ki ïuh ïa kata ka sang, kumba ngi lah ban ong ha ka shongkha ka shongman. Te nga sngew ban ong ruh sa shisien ïa ngi kum ki para samla, kum ki para shynrang jong ka jaitbynriew u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, ba to ngin nang ïa ai bor ïa ka longrynïeng jong ka kynthei Khasi, ba ka longkur ka longjait kaba ngi dang bat haduh mynta, to ai kan nang ïaineh junom la junom. To ai ba kata ka bor bad ka iktiar kaba ki la ïoh haduh mynta kan nang long kaba iphuh kaba iphieng, bad kan nang ïoh ban suh thied haduh ki thied snam, khnang ba ka jaitbynriew Khasi hi jong ngi kan im junom la junom. Nga sngew ba ka por ka long kaba lyngkot eh ba ngin ïakren ïa shibun kiei kiei. Te kaei kaei kaba donkam ka long tang ba ngin tip ïa kata ka tynrai jong ka jingshisha ba ngim dei kita ki jaitbynriew kiba la shu wan ha phi sha kane ka sla jong ka khyndew. Hynrei ngi dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la da buh kyrpang, u la da mang kyrpang, bad ïa ka jingai jait ka jong ngi sha ka kmie ruh dei U Blei uba la buh. Ym dei tang ka jingmut bad ka jingmang ka jong ngi u briew, hynrei ka dei kaei kaei baroh ka jingpynïaid beit, ka jingpynïaid ryntih ka jong U Blei. Bad to ai ba kane kaba ngi leh bad kaba ngi bud haduh mynta kan ïaineh junom la junom. Te nga sngew ba ka por kan ym shah ba ngan pynjrong ïa kine ki kyntien. Te shuwa ba ngan pynkut ïa kine ki jingkren ki jong nga, nga sngew ban pan map na phi baroh ki nongpeit. Lehse ïoh nga kum kren ïa kaei kaei kaba bakla, hynrei to map, namar nga kren tang ïa kaei kaei kaba ka mynsiem jong nga ka kwah ban kren. Te shuwa ba ngan pynkut nga shu kwah ban ai sha phi iwei i poetry lyngkot iba nga la thoh kyrpang na ka bynta ka jong ngi lang hi kum ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. U synñiang u bynhei, wat sngewthuh bakla, ka jait jong i mei, wat pyndonkam bakla. Tynrai jait i mei kan skhem duh junom, ba la jer da ki blei, to nang ban burom. Khwan myntoi shimet, kurang wat nym kwah, symbai ai ngin bet, jait tynrai ai kin sah. Tang da kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.